Alleluia, Jesu Christu lamipat, ula job ya kajing ya ukun lang brod Paskha, Kristan ya ro ai ngo jing knya, u Kristu kun lang brod lui laki lang brod u siu kuna ban pen ya so pat la ukpa. Alleluia. Kajing puli ni kikam jing apostol kalenong bakhat san kadkhot kabaningkong hadu bahan riu. Ladon gibriu giblawan na Judea mat kilas sedang benhikai ki para bangej. Lamda pisha ot share kat kum ka an Moses pinomla ban laim. Habau Paulus bat Barnabas kilau jor teng bat kilai site nia bat ki syapang kani. Layarai bo Paulus bat Barnabas bat katok aningot ki weipat kin let kiu sa Jerusalem bani kendo iki apostol bat ki teman kisan syapang kani ka kam. Kum ta anda lalek on yaki da kabalang kila lek lengba ka Phoenicia bat ka Samaria kila tho yaka jingkala bamut jong ki gentle bat kila ai ka jingkemen ka bakrau ki para bangej paro haba kila poya Jerusalem la pediang subhai ki da kabalang bat ki apostol bat ki temen kisan bat kila tho yaka ta baro bau blei lale daki enrai kat to kaningut ki riungej ki baladai na kaliang jong ki Parisi kila yeng bat kila ong kalong kabadon kamban ot share ki bat ban hukum ki ban kengu ya ka anyu Moses ki apostol bat ki teman kisan kila kendo lang bani parkhat syapang kani ka kam kaktien jong utrai kasam ka basis pa arpu ar yangin yalet da ka jingkemen sya ka yeng jong utrai ngalasong kemen haba kila ong yenga yangin yalet syaka yeng jong utrai jementa ki gijat jungi ki yeng hapok ki kerdop jong pha ko Jerusalem yangin yalet daga jingkemen syaka yeng jong utrai ya ka Jerusalem latai kum kanong ba balapania telilang kawai kadai syata bagi jaj benriu ki yalet kiu ki jaj benriu jong utrai yangin yalet daga jingkemen syaka yeng jong utrai namar kaditi Israel kalong Banyero ika kerteng utrai hangca labun ye kikhet na kabanta ka jing bishar kikhet jong ka yeng udabin yangin yalet da ka jing kemen sya ka yeng jong utrai ka jing puli na gospel bakoi kat ko mu honest kalenong ka bakhat san ka dekhat ka baningkong adu bapra Jisul ong halai kisenran ngalong ding sowan besisya wadu kapal jung aulong unong rep sowan yaman ketenat hanga ki bom seiso ukhet no batkat ya ketenat ka basaiso ukelat khnang bakandup kham seiso ya phi la pen khoi lapa de ka kjen ka bangala kren api to ye sa hanga bat nga ngane sa api kumba ketenat daladi kamla ban seiso lemda ka yai sa hauding wan kum juru mapi lemda phe sa hanga ngalong uding so wan mapi philong kichnan jar ba yai sa hanga bat nga hau uta un se so shibun namar khlem manga phimla ban le e la daw no yai sa hanga en bred no yau kum ya katanat bat un yap terkhong ya kum kini kichnan en lumlang bat en bred hakading bat en thang iki lada phi sa hanga bat ki tien jonga kini sa hapi phila ban pan kat ya ka ba phi kwa bat en sa a ya ka cha phi da kani la pendan buram yu kpa jonga ba phi sai so shibun bat kum cha phi pen i ba phi long kisnran jonga ka gospel jong utrai